Ka film kasi ya bala ai kerteng kapam ya ka bala deb an penbit penbiang na dong shadong menta kala penkre ban peni no ha biju cinema kaban sedang ban peni ha ka neutrik mentau banai klalangkot hadu ka khatlai trik kulalangkot nakaliang jongba kinong rumu bedeiru director ha bai kren mat kilap tai kubor ulai thu bala sedang ban ringi kan film nadu usnam aja khat khandai namar ka jingwan no ka khlam covid-19 ki khamla ban pendap ha ka por ba kitmu akan ni film teng ak kun jong aktor jong sama ni film ak ta kan ni film ngak ka film ngam da kan mau tanjur bi ajing kerpat jong ate kalong ba to kersan la mo pad ba bangin nang la un pen i kiwe film but ngas anis ya kan ka film kapap in sapalat ha ka neutrik mentau benai di kapal pipiman ban ajing kersana kapal jangan ka film ti pangas sale benmo ti din tin sa sakhi hi ke sale ben kum no kan kita show ne sale ben ba ben kata tingam la mo ban ong ti sa shu pe hi ke ti ke jingwan jungi hang ni kalong ba ngi kwa ban pentip shafi ki paj ba kadon koi ka film khasi ka ba ai kerteng kapap ka ba ngin sa pen i paj ba no apo biju cinema hall nadu ka new trik ter hadu ka khatlai trik jong mentau benai Januari arajar arpuar tinga dala dia ngamla ban ai certificate ba ka film ka internet henry ling ba kini ki comments ba kini ki paj ba ki bala de ban page shakiwi pergi caka ki ui ba ka internet tinga ngit camera ba pi ki paj ba ki ban sawan page ya kini ka film pinam hun da ka ban shupet ya kata ka jing internet ka ba ui shaki social media la ni da ka ba yathu ki parlok jong pi ngait ma pi ki paj ba pin sawan ban sakhi ban page ya ki jing internet jong kini ka film ya ka film ka pap ngin sa pen i haki saushu ka shu ka banengkong ka de por khatwe siteng man step ka shu ka ba ar ka de ar baje janmir ka shu ka balai ka de sau siteng janmir bat ka shu ka ba sau ka de nyu baje janmir ya ka film la tho story di ba roping lauriniang bala produce ya ka film da ba bantai sau kemi la rawai la penbiang penbit di jing rawai di ba ram suchiang di ba barok ki paj ba jong kri kasi kitip idi norwai ba pau ba ti kinong shimenta ba khamat du hakani ka film ki kenthop iba pelaj mi tri pon ibadan sekalian kadiang jonga iba barok ki paj ba kitip ku musam ha ka film da thelud ti image actress di Sherilyn Khongwar ibadan sekalian kaman ti idon ru original lamo di bentalang melim ngap nang ta kiwi de kum miki I ba jukot I ba jelau ibidina grup ki jelau dotir nang ta Ivansius Kharsop phra kidan kiwi pat ki ba ngamla banjer kerteng tengin ta kilau yang pekin sai I ki ya hakajeng sngau jonga film khasi ngadai prar ngadang sngau jinjar hi ban kren khasi ai ban ma tang balang ba kajeng yarap jongi bakin te ngala adat ya gene ka film ban shooting ai ngtor ya bat kene ka film ro kalong ka film ga ba compare ne ki dialog tang bon ki dialog ki ba kham jinjar bhate na ki film khasi bolsen nga shai pe kum to kilong kham ban kuno ma tangkata hi tengah kwa ya ki pejba bakin kershan ini bakin hirap yangi bakin nang la banyak sekemat durkhmat bapu samrki pitu ya dong jonga pisu thit kum rubi ya man simpi wan pki durkhmat bapu samrki pitu ya dong jonga pisu thit kum rubi ya man simpi wan pki idul jem not bai pale kumpingam shem haka neka perthai